Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Sherilin Khongwar but Welborn men song kila yo panya kendu biang man ak ya ke music video ka ba ai kerteng Iaid ki Sngi ki por ka ban sapelat pai ba ha ka khat sau terik urem phang arajar ar pusau ka bre ka Valentine's Day ha ka por riu baje jan miet ha ka channel Sherilin Khongwar production YouTube ya ka ni ka jingrwai la rwai du ram suchiang balali Ringdur pat ha Courtyard by Marriott ka bre ka hotel ka brang shpli thamai ha khandai lat shilo Iaid, que porque sneakes Chulong para loka Iaid ham Kubli pi baro ngadi Sherilin Khongwar bat ngadan ne menta ban pentip shepi by ka music video ka blai teng ya ki por gisngi kin sa penlaj ha ka khat sau trik menta banai February ha ka por riu baje janmin ha ka YouTube channel ka jonga hi ka blai ka teng Sherilin Khongwar production ya ki por gisngi din kajing Iaid mo kat banang ya ki por gisngi nang Iaid ketika cunga jing Iaid ni namar bangin pelai do ka khat sau trik ka diru ka Valentine's Day te ka diru ka jing Iaid Hakan ni kacing te ngil akbat i pahe Welborn men song kijaka gade hang te ha Courtyard bat ha sora ngi ha ban nit ban yakran mo ngi panjing BDA gum tu te kila ai ngi ban shoot ni jingwai te la roi di ba ram suchiang bat i twinkle yoran ini jingwai pada ki snai finish nama ikan jingwai te la pen bet pen biang be di ba ram na do kila rex ki ke baro Iaid, que porque sneakes Chulong para loka Iaid ham jadi kita kau bermi hi jingwai berbuat pihak cuki wei syukwa try mo kalong kom no akan no krukom te takada kawai ru ban long ban sa jing kan mau mo long syukwa hi ban penmi ipahe di bri basu tanat bha ka jing syam jonga takada nga atat kan ka video ru ka ya ha ban ak ipahe hi takada ngala jin no ya ikan i yarab betil syubo ladangim sothu ru ibatai te ngilong yarab markeliang de katakan emju thnum emju ikan wala dangi shoot dan ka por bang islam ru to ka por dan ka first day bang shoot la islam ha ru em thnum ra long bet ya sha beti yarab bet mo to mana ba shoot ya kan ka jingwai te la shoot da i kersoi hujan dena shlong em ikersoi idena shithina kenshi do shithia namar ngila snack nang kata ka kom ba kan dei ka jingwa jing it namar kan ya happy bat ka Valentine's Day te ta kata ka ngila kalau tes day dengan Sngi people ben pat em men siti ki mat li syang ma li dit i kum tu te dalam mit te kisawan men penjing wa janga duduk makan setelah tak jingwai barang ka jik syam jonga ken ibaram idi banga sutanat pahaban sngak be ki jing roi jong iken te ka pelong yang aro bangan jet be dama iba in roi ken Ki film thmai jong pi dewi actress ki film thmai jong pi ke aki film thmai jonga te kadon student Bangalore film satar ahi Prinsip man kong jong pi ba pin pemil jingwai ha YouTube channel jong hoi kade ka sining kong hakan ni jing roi du la irap lang di iba em dor nga aku beli iba em dor iba la irap hai nga kan ni jing roi bar kumju ru i madu pangrup mesti kat iba du pangrup ma bat itu ilaji rap hai nga kan ni ka video aku beli ki ru berangun kumjuru ngadang ka kubor ka baso tanat bhal ha ka khat sau trek lada kinu ki break ki ai ka good comments kinyo ro ka song pisa ka bashi hajar tingka tangi kitu ki ba comments ta ka kten khasi bat ki baso tanat tingin sajit tingin sapen bana pada yanu bat ngimte bade manuru tamba tangi ki ai good comments tingin sa ai ki share jar tingka tang roi ben hoi tang mar be